kublai pi baro ki ba pet yakni ka program na ki per sara lengba ka channel Good News TV jong ka jiseng samla KGP Sinod semngi na kaliang ka jiseng khna balang Presbyterian Nongkwar ni ai kublai pi haka kerteng ka ba thiang tam ka jong trai ba nong pet im jungi uji sukres ba ni kong ka buram ka long sha ublai bula pela ingi kum ka jiseng khna ban shimenta haka ni ka program ka blong ru ka program ka ba kerpang na ka benta ki hap ki baren ba ka jing kublai ka let ru sha ka Christian Multimedia Ministry Committee jong ka jiseng samla KGP Sinod semngi kabla ai benta lemingi pernget skam ba lingba ki benta ki program ba per bungia ban pi lingba kani katayo ko ba benta ba ki tayo ki ban sawan ka dalong ka jingker khu om tang ki hap ki badet nrai wat ki balasan ru kumju ba shwa bangya chakhamat kan puli katu kan ne na ktien jong ble khaba phila ban shem na ka gospel jong Matthias ka nang khat phra ka khot ka balai kin tien ki bong kum ne bat ula ong shisha nga ong happy lada phim kala bat phim long ru kum ki khenna phinom lej bisot haka hima ki beneng tungi le lang ble hujun doi ablei bat kupa jungi ba beneng kanu ngidap dak jing songu ka ba khrau eme mar ka jing e ba ka ba phala ka jome ba ka jing e ba mayan namta jungi iwe pa iwe ni so ban ai ngor eme namta ka jing dan ka jome lemat ngi kum ki sang khna hi barok ka we nimbak sngi ki por pele no tat ru ni ka por ka klemat ka ba menta bat nimbang ni ka por ngi duai khot ka pat sesien ba men is ne man kat ngi kum sang khna bar kham tam ru nimbang ni ka program ka ba kerpang na ki per sara ka ba men is ne man kat ki benta barok ban sio ban pendap bar kum jur men dan kat ki no menta ki program ba per bar ba ki e barok ni yo ban sa pendap nimbang ni program ka long sha ka jingker khu ya barok ki ba pet ki ni ka program na ru ki ba san ba kum jur ki hap ki baret kum ju bar ngi scam ru men yalam lenti mame mar ngi tips scam kham ji lam jome ngim la ban e ru em krishan bor ngi iwe pe iwe ba kham tam i barok ki ba pet ki ni ka channel na ru ki hap baret bat barok ki ba pet ka ki yo mar cha ta ka jingker khu hi ba wan na ka khat jis e ko jome so i bangu sim e ka pol dang sa na ba kini barok ngi dam ngi duai khot ka pa teng trai bon nong pedim jingi Jesus Christ amen limba ka ni ka tayo ka ba menta nyo ya ka jingkran na ka tin jong blai bat ya ka ni ka benta la shane ai timan masan jongi timan masan biboni ka jing ka blai ka let sei ki bala kloi bat bla pediang ban sim ya ka ni ka benta bat nget skam ba blai dan kat bat i ba limba ka khubor ba ansa pen sngo ka da long sha ka jingker khu ya barok ki papet ya ka ni ka program ba shwa bangan sa IT ka benta pasa barok jong ni ka program menta ka tayo hai tuan masan jongi ngi sapsa ya ka jingruai ka bakerpang na ka koya ka jisang khana ka jongi bar ka kerteng jong ka jingruai ka long ngin mani yame Ibu yang
Ningkong ke jingo ba ke jinge ro nga ai shu blay namar ke jing it ba ke jing isnai ke jong u bola kerku yang i bat yang a hagani ka por bangini ban syakri u ling ba kani ka program ka bakerpang ka jing khu blay ka lai ru shi president jong jaseng khana balang presbyterian nongkwar ya ki tien ai man sim ki jong phi na ka benta jong a hagani ka por ka jing khu blay ka lai ru shi ki nongkit kam ka jaseng khana balang presbyterian nongkwar ba ka jaseng khana hi barok kawai Bapila ay ngay kanika lat, mga niyo abni simbenta lembat pi ha kanika program kabakerpang. Nga ay kublay ru kerpang ya pi iway pa iway ihap kena kiba pen ya kanika program ha kanika por kabamenta ha ka kerteng ka jong trajongi u Jesu Christ. To menta inya pai bang inya kami ya ka jingya tu kana na ka ketin ka jong ublay. Hap kena ba ka ketien ublay kalong ka ba khoj ka ba donbor ka ba shisha ba ka ketien ka jong ublay kalong ka ba kum ki kun kristan ngidai ban persang ban puli ka manla kasngi ken mauru ba ka ketien ka jong ublay la phia aki artli ki benta kita ka testament ka ba rem ba ka testament ka ba tmai Haga testament kabarem ki kitab barok kilong lai pu kandai teli. Ka testament ka bathamai pan ka don arpu nyo teli ki kitab. Kum ta haba kenlang yakini ki kitab kata lai pu kandai teli na testament barem ban arpu nyo teli na ka testament ka bathamai barok ki kitab kilong nriu pun nriu teli. Ya ka Bible la tho da ki syakri ki jong ublay ki bala syaelam ha sim bakoy ngila ban ongru baya ga Bible la tho da ublay hi ka beneng bat ka kendo kinnet no regi kdien jonga kinom let no satya Matthias arpusau lapsan kani ka dekhot hep khna ka penshisha ba ka kdien ga jong ublay kalong ka ba shisha ka ba yaine bat ka bomju kala Ya kaktin ka jong ublay la jupen seriem bakalong ka baningkong kum ka syarang. Haba ka mit kawan ka dum tliu ka perthai bat haba dum ngiyat rumah ngiyat klumar bat ngim tip ru syanu nginlen. Lada ngiyat la kayat ka badum ngila ban poi ru sya ka jing mensau. Te kumta lada ngikwa ban poi sya ka lenti ka badai lani sya ka jaka ka bangingi tmu habadum ka beneng ngidon kam ya ka jingshai ha ka por ba menshwa ka syarak kalong ka jingshai ki briu ban yat ha ka lenti ka badai kum taru hab khna ladang ismat ban puli ka ktin ka jong ublay kan tabe jingshai yang i kum ka syarak ha ka jingem ka jongi bangin la ban yat ya ka lenti ka babha ka ba pensu ba ka mon ka jong ublay namar
bahaga ketien ka jong blay don shibun ki jing hikai ki babha ki balong kum ka jing kongu ka jing yaisha ka jing smurit ka jing it bat kum ta ter ki berap shibun engi kum ki hep khna bangin yo long gi khna ki babha ka jing ruai sam ka ba shispa khat khandai khot ka ba shispa san ka ong ka ketien jong me ka long ka sharak ye ki kijat jonga bat ka jing shai ya ka lenti jonga ya ka ketien ka jong ublay la pesriem ru ba ka long kum ka habang ye le kai ni trekam bunsin ngem jula ban le khon dei ne am dala tre khambha le ne le kai khambha ki kti ba ki kijat jongi ki kit jabo no bat ki tingit no ladangi kwa ban pen khoi ki ni dei ban sai da ka ladangi khle lang le bat ka sabon ka don ye ka bor ban pen khoi ki tingit jongi baro ka ktien ublei ru hab khna ka long kum ka ken ka bala ban pen khoi ki jinglong basneu baro ki badan ha ka donut pada ki jingmut ciperkhat jongi ki breu ladangi smart ban pule yaka kanyarap yangi ban job yaki jing penshoy ki bawan ban pentingit yaka jing ba ka jinglong babha jongi ki jing bishni ki jing sarong ki jing bom ko ngu ki jing saitla ki de ki jinglong ki basneu bat ki bom khoi ladangi smart ban pule yaka ktien ka jong ublei kan ai bor yangi bangin la ban pen khoi yaki ta ki jinglong ki basneu baro Yonis katsan kadkot kabalai pi menta pi long ki bakut da kata kaktin ya ka bangala kren hapi kabalai ya kaktin ga jong play la penseriem bakal long kum ka yet khmi habangi khem stem shwa bangin let school ni jubutai la ki khmat ban pen khoi ya ki jabo ki bomi na ki ni shut ru ya la ki bniat ni sat ru ya la usnyo ni ta igi jing ubi ban ni penbet baharu ila ki jan ni la ban tip langi biang ne em de habangi khmi ila de ha kayet de ne em hab khna lada kala biang lut na dong shadong ni satre ban mi ban le school ni ban le shaka nogu jaka ka bangi thmu ban len ka ktien ublei ru hab khna kalong kum kayet khmi ken teng ha ga jinglong breu ngi kum baklano ha ga jingle babha jongi ngi kum sat la ila imei pa ngi kum bishni ila ki jong ki perlok ngi kum le ki kam ki bom dei bat kum ki briru teng ngi kloi ban jangai no ublei nre habangi smart ban pule ka ktien ka jong u kapen kan mau yangi ya kita ki jing bakla bagi jing duna bat kapen phai pat yangi shaka jing ka badai namar kum balong ka yit khmi kapen bet ya ki jing duna bat ki jing bakla ki jongi baro kapen bhabriu yangi bangin long kita ki khun ki jong blai hakmat kene ka perthai kapasau ya ka ktien ka jong blai la penseriem bakal long kum ka jingbam pila ju perkhan ne am hap khna long kum nu la dangim yo ya ka bam la dangim yo e ka bam nginom he nom san ngin long ki briu ki barai kho ngin long ru ki khna ki batalon bat ngin yo ru ya shibun ba ki jan jingpang khnang bangin la banyele kai banya mare ru bat lagi jong ki perlok ban long ru ki khna ki bakhlain ki bala ban pulikot hayeng ni haskul bat ban lat na shibun ki jingpang idon kam ken kum ki hap khna pan bam ye ki jingbam ki badai kaktien ka jong ublei ka long ka jingbam yangi ki banget habangi pule yaka long kumbangi bam yaka haga jingem ka jongi ka baman la kasngi ngi san haga jinget bat haga jinget dei ka jongi bat ublei ngi sngai haki kam bat ki jingle ki babha ngi long ki baklan banyele bat ban job ye ki jing penshoy ngi man thaj ban let shaki jing seng ban ngi yo ya ka bor ban long ki khna ki babha la sham ya ki ktien jong me bat ngala bam ya ki ti ki ktien jong me ki la long hanga ka jingkmen bat ka jingshatmen ka do nu jonga namar la khot yanga da ka kerteng jong me atrai ublei ki pat
Jeremia kalenong kabakatsan kadukot kabakat nriu. Jingkeli jingtip. Jingkeli beningkong ka Bible kadon kanuteli ki kitab. Ka Bible kadon nriu penriu teli ki kitab. Jingkeli ka baar. Ka Testament berem kadon kanuteli ki kitab. Lai pukundai teli ki kitab. Jingkeli ka balai. Mano bala tho e kaktin ka jong ublay. Ia ka Bible ni ka ktin ublay la tho da ublay hi. Lingba ki syakri jong u ki bala sya elam da mensim bakoj. Jingkeli ka basaw, ia ka Bible la pia hakikat no teli ki benta. Ia ka Bible la pia haki arteli ki benta. Ka Testament ka barim, bat ka Testament batamay. Jingkeli ka basan, na marba ka Bible ka ajing syay, la penseriam ya ka bakalong kum ka ay. Namar bagaktin ka jong ublay, ka ay hangi ya ka jing syay. Kum ta la penseriam ya ka bakalong kum ka syarak. Hab kena utra Jisu uit palat-palat yang ki kena ki beren. Uda kwaru bangiru ngide ban iit ya daga donut baro. Kumta ban tip ya kata ka jing iit ba ka jong Jisu bat kumno bangide ban iit ya ngide ken kum ki hab kena ban puli ka ktien ka jong ublay man la kasngi ha ka jing im ka jongi. Habang ipulipat ya kakten ka jong ublay, ne ka Bible. Utra jongi u Jesus Christ ukwa yang ikihap kena, bangi day banda pelet jingmut haba puli ya ka. Ngida dayru banda nged scam haka. Ban ngidayru haba ngiladap ban puli, ban penmi ya kisok jing shisha, jong ka jinglong babha, ki ban pau, leng ba ka jing em ba ka jinglong kristan, ka jongi, ka bamanla ka sengi. Kat kum ka gospel Matthias kalnong ka bakat lai ka dukat ka baar hadukat nyo ukren ya ka way ka parsi ka balong kumni. Ka parsi unong bet kat kum ka gospel Matthias kalnong ka bakat lai. Hakmi unong bet ula letno ban bet. Haba udang bet te kendiat kila hap harut lenti, bat kisim kilawan, bat kila bam yaki. Ki way padde kila hap halor ki jakamau, hakabam don bun kendau. Kumni ru kila mi, nabakamlong jeliu ka kendau, haba kalayeng ka sngiti kila shit terkong bat nabakim don tit kila yap rengkiang. Ki way patte kila hap apneng giding sya. Ti kita giding sya kila mi bat kila yak kejap yaki. Ki way patte kila hap haga kendo ka babha. Bat kila say kiso ki ba shispa sya, ki ba nriu pau sya, ki ba lai pau sya ru. Ubadan ka skor ban sngow, tu un sngow. Te ki senran utra Jisu kila keli na kamut ayu kata ka parsi. Bat u Jesus Christ ulayathu yaki kumne. Haba unu-unuru uyo sngow ya kakten ka hima bat sngow thu ya ka. Uboman uwan bat urong no ya kata ya ka balabet aga donut jong Uni ulong uta ya ubalabet harut lenti. Utaya ubala bet alor ki jaka mauti ulong utaw bayo sngow ya kata kaktin
bat uba pediang kumni ru yaka da kabakamen. Henry ubom don thiet halade ulong te tang shibit na bahaba ja kabajenjar ni kabale ben na markata kaktin kumni ru uthun. Utate ya ubala bet apdeng giding sya long uta ubayo sngow ya kata kaktin. Henry ka jingku slay kani ka perthai bat ka jingshu kor ka spa kia kejap ya kata kaktin te kam say so shu. Henry uta ya ubala bet aga kandau ka babha ulong uta ubayo sngow ya kata kaktin bat ubada sngow thu ya ka uba say so ru bat bapenmi ru uba shispa sya uba nriu po sya uba lai po sya ru. Hap kena bait ujisu ukwa ban hikai yengi ba uta usumba ya uba labet kalong kaktin ublay bat ka kandau pat kadai ka dok nud jungi. Utra jisu umkwa engi ban puli kaktin ka jong ublay malu mala. Namar ladangi le kumta ki jing shisha baro na kaktin ka jong ublay kinom yo ban rung ha ka dok nud jungi. Bat kin sa shusha rong no haki a jong gani ka perthai. Ujisu umkwa ru yengi bangin shupuli kaktin ka jong ublay tang hakapor ka bangingi mon ne hakapor ka bangis ngotenan. Namar ladangi le kumta habaki jing kiwan ni klet no yo ublay bat iki jing shisha kaktin ublay na ka dok nud jungi. Utra jisu kwa ru yengi ban puli kaktin ka jong ublay klam da pensyong nong rimbha yo baki thet jong ka jing shisha kim yo jaka ha ka dok nud ka jongi. Kaba utra jongi uji sukris ukwa yengi kum ki hep khana kalong bangin da puli tik kena bhai ka kaktin ka jong ublay batista man la ka sngi da kaba IT ru da kaba ngetskem da kaba puson da kaba duai da kaba sngow thu khnang ba ka dok nud jongi kan say ye ki jing shisha jong ka jinglong babha kiban long kum ki so kiba shispa sha kiban riu pho sha ban lai pho sha kiban pensngo bha e kamon ublay. Hep khna ba tungin smart ban puli ya kaktin ka jong ublay namar bahaga Bible ru dan shibun ki jing tu khana kiba sngo tenat hadu kata-kata katu katni ki jing tu khana kiba phila banya puli bat pen kilong ka beningkong ka jing thau bat ka jing pelong ya ka perthai ka bangila ban syam na ka kitab Genesis iwe hadu lai ka page iwe hadu san hang ni pin syam hap khna ba kumno ublay ula thau ya ka beneng ba ya ka khandau ki ki lum ki wa ki deng ki sit ki sentiu ki skut ki mrat ki mreng ki sem ki do bat kumno ba ublay jongi ula penlong ya ubreu puli ka ni ka benta ken sayo bat tip ba ublay jongi ulong shisha ublay ubakraw. Hap khana phila ban puli ru ya ka jing tu khana Syapang David Bashlur Bayle Yau Gulian Naga kitab Samuel Beningkong Kalenong Kabakat Nyo page Laispa Papue Hadu Laispa Papulai David Uday Unong Ap Langbron Balapen Ko Ngo Ilade Haukpa Ban Let Syama dan Thama Ban Ra Jingbam Yalagi Hinmen Henry Onda Ula Poi Hanta Ula Shem Bad Yau Guliat Uratba Ubala keren ben ya ublay bat ya kikun Israel. Namar ba omdan banut banyale persya ya tau rat ba. David ula let banyale bat daga jingshan ya ha ublay bat daga bor ke jang ublay ula job ya tau Goliat tang daga sling bat da uway umam. Sakaway pat ka jingyu khana ka basngol tanat kalong syapang Daniel hakrem kising. Kabangila ban syam na ka kitab Daniel kalanong gaban rio. Page siyajar lai pulai hadu siyajar lai spasaw. Daniel uday ubriyo ubaduay. Lai sin sisngi hakahima kabom itu ya ublay. Wala ki briyo ki bom syam na tip ya ublay
kila persyak egani ke jingle u Daniel. Ki breu jong kata ka hima kila selaru ban penmi ya ka hukum ba uno u breu u ba syakri baduai ya u blai u em on bread ya u hakrem kising. Henrei u Daniel u yai pai sya u blai klem jing syaptin. Bat namar ki jing duai bayai ne jong u Daniel walau la syak bread akrem kising kim shim labam ne pen mensau ya u namar u blai ula don ringkat bat u. Hep kena baid tungin ya long kung u David bat u Daniel ki ba shlur ki ba duai bat ki ba puli tista ya kaktin ke jong u blai. Tu blai un kurku naga benta ka buram ka jong u. Amen.